Ka Meghalaya State Rural Livelihood Society lani ka MSRLS haringkat ka jingetray lang bat ka District Mission Management Unit DMMU Eastern West KHASI Hills District henekasngi kala Pynlong ya ka consultative workshop with community cadres and NRLM stakeholders. Ya ka program la Pynlong kumshi benta bansam ya ki jing ai jingmut syaki nong tre hapo ka imlang salang ki bakentup ya ki self-help groups lani ki SHGs village organizations lani ki VOS but cluster level federations lani ki CLFS ki baya shimbenta haka National Rural Livelihood Mission haka ni kasngi lawan ai jingkren na ki officer sarkar ki bakuntup ya uba E Nongbri ba L Marthong ba H Kriam Assistant Director Mati ba R Karsentio bat uba ki Slong haka ba la sakilang daki kunhun sang baper jong ka Mairang bat mauthat raisen CNRD block Ka Pendang Umyong District Sports